Hello friends, welcome back to my channel. Friends, lada phi kwah ban success ha ka jingim ka jong phi, phin hap ban kyllut shuwa ïa lade. Kyllut na kita ki briew kiba beiñ ïa phi. Kyllut na kita ki briew kiba ong ïa phi ba kam long ra. Kyllut na kita ki briew kiba ïaleh ban tan ïa phi shapoh. Kyllut na kita ki briew kibym kwah ra ban ïohi ïa phi ba phin success ha ka jingim ka jong phi. Friends, ka jahaj kam ngam ra da ka jingdon jong ka um jong ka ha sawdong jong ka. Tangba kata kajuh hi ka jahaj ka sngam tad ynda ka um ka la rung hapoh jong ka. Te kumjuh hi ma ngi ruh ngin ym duh jingkyrmen ra da ka jingdon jong kita ki briew kiba beiñ ïa ngi, da ka jingdon jong kita ki briew kiba ïaleh ban tan ïa ngi shapoh, da ka jingdon jong kita ki briew kiba bishni ïa ngi. Ngin ym duh jingkyrmen ra. Ngin sa duh jingkyrmen tad ynda ngi la pynrung ïa ka jingkren jong ki hapoh jong ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi la pynrung ïa ka jingbeiñ jong ki hapoh jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi la pynrung ïa ka jingkwah jong ki ïa ngi bym success ra ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hadien kata ngi sa duh jingkyrmen. Hynrei te my friends, da ka jingdon jong ki ha sawdong jong ngi, lada ngi kyllut, lada ngin ym pynsngew ra, te ngin ym duh jingkyrmen ra. My friends, lada phi don ka dreams kaba kham pher lei ban ïa kita ki 95% kiba don hapoh jong kane pyrthei, lada phi don ka dreams kaba kham pher shuh shuh ban ïa ki lei, te ngeit ïa nga my friends, shibun ba ki briew kin sa tan ïa phi shapoh, shibun ba ki briew kin sa beiñ ïa phi, shibun ba ki briew kin sa ong ïa phi ba kane ka kam kam long ra, shibun ba ki briew kin sa ong ïa phi ba phi la bieit, phi trei kane ka kam, ngi ngi khlem trei ra, shibun ba ki briew kin sa ong ïa phi ih noh mynta hi, shibun ba ki briew kin sa pynshoi ïa ki bahaïing bahasem ki jong phi, shibun ba ki briew kin sa pynshoi ïa i lok jong phi lane ka lok jong phi, shibun ba ki briew kin sa pynshoi ïa ki paralok ki jong phi ba katei ka la bieit, nai bud re ïa ka. Tangba ngeit ïa nga my friends, lada phi la kyllut shuwa da kita baroh khoit, lada phin pynsngew re ïa kita baroh khoit, te kan sa don ka por, kan sa don ka por ba phi ruh phin sa mih na kata ka 95% mindset kaba ki briew ki don. Namar hapoh jong kane ka society ka jong ngi, hapoh jong kane society ka jong ngi, hapoh jong kane ka ri ka jong ngi hi baroh kawei, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi hi, ïa ngi la ai tang ar option ha ka jingim ka jong ngi. Ba lada ma ngi ngi bieit, ngim nang ngim stad re, te ngin trei bylla hi. Lada ngi nang ngi stad pat, ngin wad kam sorkar hi. Tang kita artylli ki options la pyni ha khmat jong ngi naduh ka por ba ngi nang rit tad haduh mynta. Da kawei pat ka options ngim don shuh re, da kawei pat ka options ym don ba pyni shuh re ïa ngi. Te my friends, ngan batai ïa phi ba dang shibun ba ki options ki don na bynta jong ngi. Shibun ba ki lad ki don na bynta jong ngi. Shibun ba ki opportunities ki don na bynta jong ngi ba ngi ruh ngin success ha ka jingim ka jong ngi. Tangba kumno re kumno, ïa kita ki lad ym don ba pyni re ïa ngi. Bad lada ngi ïaleh ban wad hi ïa kita ki lad ruh, ki nongkhang lad ki don. Mano ba khang lad ïa ngi? Lehse ka society ka jong ngi, lehse ka ïing ka sem ka jong ngi, lehse ki hynmen para ki jong ngi, lehse ki bahaïing bahasem ki jong ngi, lehse mano mano ruh ki lah ban khang lad, lehse ki paralok parajor ki jong ngi, lehse ki beiñ ïa ngi, ki ong ïa ngi ba kam long re, u la bieit, katei ka la bieit, utei u la bieit, ka la long kumne, ka long kumtai. Ki pynting ïa ngi, ki pull down ïa ngi, ki tan ïa ngi shapoh namar ba lehse dei ka jingbym tip ka jong ki ba kane ruh ka lad ka don, lehse ka dei ka jingbishni ka jong ki ba nga khlem leh re, kumno katei kan leh. Te my friends, ngi dei ban sngewthuh ïa kita baroh khoit. Full video kan sa wan halor jong kata. Stay tuned, sa subscribe ïa ka channel ka jong nga lada phi kwah kum kine ki motivational video, sa subscribe ïa ka channel ka jong nga. But my friends, ïaleh ban sngap bha ïa baroh ki videos kiba nga batai ïa phi in future, lehse kano re kano kan don kino kino ki leader jong kano kano ka company lane mano mano ruh kiba la duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi, kiba phi kwah ban starting ïa ka kam ka jong phi ba thymmai. Tangba kumno re kumno ki don ki nongkren, phi duh jingkyrmen noh. Friends, nai pynsngap re ïa ki, ïaleh ban start ïa ka kam kaba thymmai ka jong phi. Ban start, ban sdang kam dei re ka crime. Ban ih marshiteng nalor jong ka, kata ruh kam dei re ka crime. Tangba my friend, shisien ba ngi la sdang, ngin sdang bad ngin ïaid haduh da kut. Lada ka long, ka la long, lada kam long re, Te we will start again. Ngin sdang biang sa shisien. Kam don jingpher. Te full video halor jong kane kan wan hi, my friends. Okay, thank you, thank you very much.